Kikubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Ïingskul jong kan Nomiwell Memorial Secondary School. Sajar Nongpoh ka bahab Hariboy District. Ka Lait Thaw Salit na ka jing sya bamdu haki Thylliej ding lengba ka jing poy kloino jong kipulit penlip ding. Kumbala yo jing tiap layat hu ba kane ka jingkem ding kensan jong kane ka school. La suba badon kirunar ki bathang. Henry umla satya ban tip tikna ban ka jing tokit ban lab ka jing shisha kadang yaj syakmat. So lihat something to fight to get. Bon.